Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka KSU mau kerwat circle ringkat kalawai ban kershan kabadai kawai KSHG na po kasinong maulang wir cluster mendakasngi kalai pau tarik unai wi yang arjar pesau kila penlong ya kejinlat bu sentiau ya umat sakan mau jong usngap sings iem hakasinong mau tengam Southwest Kasils District kabadai kasinong balakha ya uni usiem kejinlat bu sentiau hakan ngasngi kalong kum kadak kejingkan mau buram ya uni usiem bakrau kahima maharam ubadiru uwe na kisiem ba ya lek luat hakipor jong ka sorkar pareng Kumban syupen kan mau ka seng KSU mau nusnam ka jurakhe buram ya ka sni ka bedai ka live hotari unai wieng kum ka sni penyar ya upur usam ka hima maharam da usngap sing siem kum juru ya ka sni la junyo buram da baro ka wei ka district ha ka bala penbenaru kum ka sni syuti ha ka sni na kalyang ka KSU kala yo ru ban pli pat ba ya ka public toilet ya ka bala tei da ka KSU mau kerwat circle lingba ka skim na po ka KHADC Haga jialang ke balingkot ke KSU ke lapan pau ke jing penyau ya ke sorkar, kumjuru iki nong mi khmat ki bom shim kya ban wanra iki kampen roy, hapo kani ke jaka, kabadi ke shnong balak hayo ni usiem, kenthop nadu ki surok, ki linti singkian bat kiwe kiwe. Kita kalau wei bangkisan kita na KSU mukrosika Kum kata ke saging sa kan mau yang nusi makau jong kai mama haram hak ni kasni life health trick jong unai bakwe jong snam arja sau nang ba jong ka seng samla pule KSU makwat circle ilayo ban sinalan ni ban tei ya kan ni ka pan kana na ban pendon kam ya parok kinawan petkai lan ni kinang utibawan tajon me ya ne umur sa kan mau jong ka jong nus em bakau jong ke mama haram apo jong ke kasna mok ngam dekat ki ba wan hak ni ka jaka ki la ban pendon kam ni ka pan kana na panta ka khut ka suba jong kasna ka thau te temda buntin ngasno ban ai kuble sibun e yapi kun sam e ki samla kule ki bala jingai ki hak babun ki benta bat kham tam hak khut ka suba hak kasno ka thau kumba kan ni kasnong mok ngam ngilayo ban lengba jong ka Swachh Bharat Mission ka mission jong ka India ba kilapan bana ba ka snong mok ngam kala dei ka snong ka bala laj na kata ka jing laj bar pathar pan ni kata ka open defense free hakan ni ka poro layo ban in plino ya kan ka panchana oge biyo ban pendon kam ha baro namar haning dan arti ki kamera kawen ka pentaki kenthei pat kawen ka pentaki sinrang te nadu kan ni kasni penbena ba nilala ban penan kam ya kan ka panchana bar hakan ka por in plin na sendan ban ot ya uni ribon ban pli ya kan ka panchana layo ban wan kejat biang akan ni jaka bangin kenmau ya kan ni kasni jong ka jingdap chispa nyu pun ru tuli kisnem jong kasni penyar hima jong nusim bakrau jong hima maharam bar ka jaj ban reu hi bro kawai rei ka ei ka ba kum ka seng isngo ba kani kasni kalong kasni ka ba ka jaj ban reu hi bro kawai oj larang ipai hakiwei pat ki district apo jong kani ka jela ka jongi ui bakini kisni ki babun ki wei kitrat trekam jong sorkar ba fair ki pelong ya kasni trekam rei ka ei ka ba hang ni apo ka district ka jongi dang hakini ha menem stem na kaliang ki dikot jong ka KSU ki lalej ban khang ki babun ki office ki trat trekam ba fair jong ka sorkar nomar ya ka ei ka ba na kaliang jong ki bor district kila penjari ban IST kini kasni rei babun kil le persya rei kum kaseng hi isno ba kani ka dei ka ei ka jing yuroj bat ka jing burom dia unus imbakrau jong kani ka hima maharam bat ka ei ka ba kum kaseng isno ba ngin kentu ba kum ki dikhot ne kum ki nongyalam na ki wei kan hun bangin sim ba kani kasngi ka ba
unu usim haki kispa nyu pun rutuli kisnem akpor budang don ya sela pertai lole sibun ki kam ki bakrau na kabanta banker banda ila ka jong kait ka hima kani kasngi life trek jong upnai bakhat wei jong snem jong kini kisnem ki balalet kadai kasngi ka ba ki babun nangi ngiklet ngong boyul ase kani kadai kasngi yap jong nusim rei kan mau kani kasngi life trek jong upnai bakhat wei kadai kasngi ka ba usim sngap sing sim ulah penyar la jong uput usam nakanta kahima banker banda nakinongsun ki babun jaj oj imla banlen ba unusim udai wei na pling kisim ki bakrau jong kari hasi namar udai unu usim uba layakun thma persa bat usim uba khado wani akun ya kathma dau khunam da karanti ya ka sarkar phareng bat udai ru usim uba yakun bakathma kane da ki phautali kisnem ni so sarong boong ba unu usim umi nakani na po nangni na po kadong kathang jungi oj imla banlen ki don sibun ba kiru krau kisim ba pher ki jong tirot sing ki jong piang nong ba kiru krau ki yakun nakabanta ban pelaj ya kari bat kajat banreu nakajing syak thombor kajing syak hiar sama ba jar oj kini kisngi ki por rangi phai kum kajat banreu ila syak hiar sama jar haki bor ki ba isu thu ya kalong breu kaman breu kini kisngi por munta patkum kajat banreu ni akun ngin yakhi ngin yaksar na kamanta bangin laj na kini ki jing tenju ki ba kajat banreu jongi kayai mat na kapor sekapor ngin phai hakini kisngi por ki babun na ki longing ki longsem ki jot ki pra ki pat ki pra ki mat kita ki jing sosi jing sok thang ki ei kini ajing jelai jong kam sneu akini kisngi por reng ong ya piko kisamla tongin me sakmat ngin yakun kamen sim ka jong usngap sing sim ulat pen i hangi ngin sim ngin but nuksa bat ngin yai long kita kinong muna man pen bah ya kalawei bat ya kapateng kaman sawan oj kani kasnong kathau jong usngap sing sim halat ladang ipet ngi i ba kamdon ai kita kiba nakaliang jong ka sarkar kan petlem kan phailem ki khmat nakmenta wanra ya kisong penroy hakani kasnong oj nakaliang jong mutri lat yai pensngau nakapor sakpor raikum kaseng hi bat kipat jong kabri hunyo trap hi bro koi ngin persang la ibot ibor beret la kumnu ru kani ka jaka kandai ka wei na ki jaka kiba ban pensanam jong nuru krau jong ka jat penreu usngap sing sim ulah hikai ya kani kajuk bat kapateng ka jongi batungin long berbor kita kibai yaine bas kem nong rem bangin yakun ya kanu kajingile oj kini kisngi ki por bumta kam daisu ka por bung ngin yakun da u khnam da karanti ne da kawat da kasti handai kani kala dai ka por bat kaya ka bangin yakun lingba kabor perkhat kabor perdan bat kabor bor jong kulom ngin yakun kini kijinge jong kari bat kajat benreu kan ku sngi bang kan mau buram ya u snap sing sim ha ka bakum kan ka sngi kum ki samla khamtam ki khot jo ki su pat ki kon samla per ni ngoban kentu nam ta chupi ba kumbang itip ya ka jingyan inti jong sim ha por muswa por baudang long sim jong ka hima maharam lolong wi sim ba hak por budang samla long sim ba sulur uba sulur nam ta banle nam ta kari baka jab reu bat long ru uba 3 minut kakam ha kunu ko benta bat khamtam ulong uba minut ha ban sakri ya kari baka jab reu bat khamtam ulong u bai khamtam ya kari baka jab reu te kum ki samla bat kum ki dekhot jong ka jab reu ka pen kan mau ingi bahot haka kabakum kani kasngi bang ikan mau yunus ngap sim kai ka kentu yang ikum kisamla bang indon ngin sim ya kiju kinong rem ki ba uni sim lahikai bat la bu ya kanuksa peng jongi kata kolong bat khamtam bang long kisamla ki ba i chisha ya lakari bat khamtam ki ban long ki ban don kata kamun sim ban IT sha met bat mun sim ban sakri nam takari bakajam re ngi i king hakini si ki munta ki bobon ki kon samla kilangop haki eke da ka bas ngokya kilangop haki eke
ki jemblin ki basne ki bapentron ya kamet om tam ya kamet ka jongki rai ya ki imlang kasalang bare kari ka jam bre ti kum ki khon samla mewer ha ka bakum gani kasngi kum ba ka jat bre ko chongi ka jusei ya ki rangele bar ya ki ruslur ki ba ki bar ki bolong ki khawat jong kari ka jat bre ko chongi kunta ka dawaru yang kum ki samla ba input ya ki dinjat bar input ya ki ba ki ne kinong ele ki bolong ki khawat hakba ki pen i ngi ka nongrem bar khamtam bangin e bar ban sakri hok yal kari bar ka jai bre kita ki office beral jong ka CLF jongi tengi yang ne ban singa ban penpaw kata ka jingkimen ka bakraw na ka bata joki kum ka PSU ba nyaktep mano badai presiden mano badai sekretari ndrai ngacu ai kublai kelum langi ki baro na kam ta PSU ho ngilah terwah ki ngilah tho da ka ai da ka jing tho ki ba pen pedang subhai ni bangin yo ban ya sim bentar kat lang bat pi hakane ka sngi ka bakraw ka bangi tep kum ka neta sngi ngap things MD ka bangi rakhe mala utnam khamtam na ka banta jongpi kum ka KSU leyo ban tei uni umat kalong ka jingkemen ka bakraw na ka banta jongi ki bawan ban jingo hot kalong ka sin ka mading kong tarayangi bangi ban yu kejap kane kisno te kalong ka ai ka ba pen sngaw sarong na ka banta jongi ngilong ki kmi jongpi ngini thu ngi bangilong ki kmi jongpi ngini kristiani pi haki por baro bat nang ne khmat namar ka ka sin ka baning kong ba ngiyo bani sim bentang lang bat pi kino ki jinge ki ba ya kendu nang ne khmat makleng jongi kum ka CLF ro bat makleng jopi kum ka KSU makrowat circle nilong ki ba kloy ban ya trailang namar latip hakini ki sngi ki por ki ba menta ba ngi kum ka CLF ko ni la don la ka jong ko office sampai ha blok makrowat ki jeng don kam jongi barok ngi ya kendu lang ha ka office jongi ke badon ko blok tengi dap da ki jing kemen hoat kene kesngi menta ka dai kum ni ba kum ka CLF hi lengba ka tourism sub committee ngiliyo ban bo ya kene ka tarik ban yo ban lek trail trekking nang tena morap hang ne mau tengam handai don kat ngi ya kat i patap daw ngi haja lanti haja ka ban poi direct hang ni ngi ya ke lain patcha exer ndai ka taru kam sem la penduk mensem ngi ya top si top hadu ban da poi ha kane ka jaka ka ba menta tingi pen pau ka jing komen ka bakraw ba ngitep ba uni usem udai freedom fighter jongka southwest kasihel tingi sngaw sarong ho ngaruk ngade ka jsm imle ngasang sarong ba nakakur ka jongi don ki kita ki freedom fighter te kalong ka jingkemen nak ka banta jongi kum ka kurs imle hi barok ko wei watla ngem sem la don banta ai ro ban ya no sunyang bantai kat ya uni umat bakraw ban pen sanam ngade ka jing sngoram ka ban nak ka banta kata namar ba ngim don ai ban yasno tilang bat pi rengi kermen ba nang ne syakmat lada ka don kanu ka program ka bedai bat ha ka kum kan ka sngi ka bamentangi ka pad epi so hasa pentip lam yang iro kum ka CLF yo le se ka CLF nang ne syakmat ka don ai na ka bentaban le ai ka ba la ban pen ya ban yasno tilang bat pi ka KSU jakari bandon kita ki kut ki baskem ba ulabu hang to ha chinong nak ta ban yale persya ya kita ki dole lan kita ki nongsun jong kari jong bar kajaj benriu jongi ki khasi ki ba ije jongi te lengba jong kajing don ka jong uneus kala long ka burom ya ka snong mo tngam hi borok ka wei bat om tang ya ka snong mo tngam handrei ya ka hima hi borok ki hima maharam namaru neus ulalong ba kraw do kata ha kita ki por ke bam chua ha ba ngi la shu yo sngew satang ya ki khana bat om don shu wat we na padang jongi ubandang ubal dang yu ya kita ki dinjat ka ba ulay alam handrai lang ba jong ki jing thok ki jing tar ki ba ulapen ha ki long shua ka panlong ya ki khun samla bat yang ki long kemi bangin don kata ka jing kit kle ban syakri yala ka jong kari berkejaj benriu kenang ba kari berkejaj benriu jongi kanang roy kanang san kanang yar watla ngitip ba kajaj benriu khasi ka jongi ladang yanu jor barki wei parki jaj benriu tang hapo jong kari India ilong tang isembo barit padang jong ka
jong ka duriau ba te rei wala kata ni don kita ki riu kraw nado ki por ki ba mensua hado kini kisngi ki don kinong yalam ki ban nom sya la ne manom ailat hap ke jing kata ke jing wan jong kita ki hepat hapo jong kari khasi ba i jong i lang ba jong ka jing don jong ki phi jong ki samla bat lang ba jong ka jing kersan jong phi ki long mi kumba lias ngeu mene ba phi ki long mi phi dei kinong kersan bat ki samla ki dei ke lawei jaman kari bar ka jaj ban riu